U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la kdew ïa ka jingkiew shaphrang jong ka ri India ha ka liang ka jingkhleh ïa u ethanol blending da kaba kdew ba ka jingkhleh ka la kiew na 1 haduh 1.5% shuwa u snem 2014 sha kumba 20% mynta. Katkum ka jingong jong ka sorkar, kane ka sienjam ka la ïarap ban pynmih ïa ka ri ha kaba la wanrah kumba 18 klur barrel umphniang bad ka la pynlong ïa ka jingpynlang pisa haduh 1.5 lak klur na shabar ri. U Myntri ka sorkar pdeng u Nitin Gadkari u la long u nongkyrshan ba radbah ïa kane ka jingthmu bad u ba khlaiñ ha kane ka project. 2014 से पहले देश में सिर्फ 1-1.5% ethanol blending capacity थी। आज हम पेट्रोल में 20% इथेनॉल ब्लेंडिंग के करीब पहुंच रहे हैं। अगर ये काम न किया होता तो हमें बीते 11 वर्षों में करीब 18 करोड़ बैरल अतिरिक्त तेल विदेशों से खरीदना पड़ता। आज की स्थिति देखें तो इथेनॉल के कारण हमें प्रतिवर्ष करीब 4.5 करोड़ बैरल कम ऑयल इंपोर्ट करना पड़ रहा है। यानी करीब 1.5 लाख करोड़ रुपए की बचत तो देश को सिर्फ इसी से हुई है।